Arngot ki hybrid bakun tup yiwe ikan tei la do no ela ka jong ka jing em kat ba uwe pat ulalaj em na ka jingam jelop ka bala jia ka weni ki jaka ka bala tep kum ka mauyang dong hawa nondeng West Castle District ha ba ka ni ka jing jia la jia ne ka step jong ka sautre kurisau arjar arpo ba marwen sodar ka shnong pendeng rei West Castle Hills ulai thu ba ki tegi arngot ki hybrid ki bala ngam jelop ha ka tega wa ki kentup yo umelam ba nong se kandai snem karta bat iman ju yo pneu kat wei snem karta na ka shnong pendeng rei ba marwen ulong ruba kat kum ka jing yo jing tep kita ki khna kilamin na layeng ha por prash teng step da ka jing tmu ban lit sum ha ka jaka ndre ha por kandai steng kum no da ka jing don jong ka siap ha ka wa kelatan bat pelong itiki arngut ki hybrid bakin ngam jelop no kat ba we pat ulalaj em da ka jing wan yarap jong ki bre ka sajan ha ka jaka susu ulai thu ruba yo tei we pat u hybrid bulalaj em hadin ka jing jala penkit no sya civil hospital nong ston ban pha sumar kat bai kita ki arngot ki balangam jelop pat hadin ke jing pendap ki jing don kambaro nakliang jing pulit kila IT no shiki bahaye ngasam ban pendap ya kamet badangsa